Haba ka sap kam shym la khanglad, wat la u wan na ka longïing longsem kaba duk ba rai tong ruh. U samla Anthony Khyriem, uba dei u nongrwai Khasi ba pawnam mynta ha ki music video bad ki jingrwai jong kiba bun ki film Khasi, u la pynpaw ba da ka jingtrei shitom lem bad ka jingïarap jong u President ka AMDU Bah Kitbok Thabah, un sa paw ha ki kam rwai. Shuh shuh kaba sngewtynnat ïa u ka long ba ha ki por mynshuwa u long tang u nongsait jaiñ nong bad u nongthoh dieng nong. To ngin ïa sngap khyndiat shaphang jong u. Dei paralok ïa phi baroh, ka kyrteng jong nga dei Bah Anthony Khyriem. Bad nga shong nga sah mynta hapoh Mawpat bad kumjuh ha Mawlai. Te ka shnong jong nga te ka dei na te napoh Mawngap. Bad ka shnong jong i pa jong i pat ka dei napoh Khwinai Nongladaw, Bahap Hathem Ri Bhoi. Te nangta ngan shu ïathuh lyngkot ïa phi khyndiat ba ka jingïaid lynti jong nga na ka kam shad sha ka kam rwai ka don kaei kaei sha lyndet kaba nga la mad ïa kiei kiei baroh ki jingeh. Nyngkong mynshuwa nga long tang u nongsait jaiñ nong, tong um nong. Nangta pat shu thoh dieng song tu sha khlaw em tu. Te Bah Kit Thabah ïa dei paralok bha bad i mei ngi, namar ba i mei jong nga ruh mynshuwa i die waidong hangne hapoh Khyndailad. Te ki ïakynduh nangto, te Bah Kit i ong i mei jong nga mo, i Liet Saralin Khyriem, te i la bam kwai ïa U Blei, te i ong ba Bah Kit, une u para jong phi don bha ïa ka sap ban shad. Te lada phi lah ban ïarap lang khyndiat, te ïarap lem ïa i mo, pynten lynti lem ïa i. Te kumjuh i Bah Kit la ïaram shaduh sha ka Dance India Dance season 2 ne 3 nga tharai ngi leit. Hap ngi ïakhun nangne hapoh Guwahati, na Guwahati ngi shah select poi pat hapoh Kolkata. Na poi Kolkata pat te ngi te ba duk shem jingeh ba mo te ki por. Te shu dum bok eh ba ka jingïarap jong kane ka ïing mo, ba ong ka kmie, ka seng, kata ka All Meghalaya Dance Association, ka la bei tyngka lang mynta jong nga, ba kumjuh ruh ka jingïarap lang ngam nym lah ban klet ïa ki briew kiba leh bha ïa nga mo. Kum Bah Soundar Khongji, te kine ki la ïarap bha ïa nga. Bad kumjuh ruh i Bah Lansius Syiemlieh, te kine ki shu support na ka por sha ka por. Ïa phi don Bah Kit, to long uta u briew ba don ïa ka akor ka burom. La phi duk phi long khunswet ma kane ruh, ngi kloi ban ïatrei lang. Kumjuh i Bah Kit ruh haduh mynta mynne i ju ïarap ban kyntiew ïa nga mo. Da kumta nga don ma kane ka sap ban rwai ban shad, lada ngam rung ha kine ki talent show kiba i Bah Kit i pynmih mo, Meghalaya Superstar, nangta kiba dang bun mo. Te lyngba jong ita i kam iba rit te nga sa poi sha kane ka thong haduh ba nga poi ban long uta u nongrwai jong ka ri Khasi, bad kumjuh ki film Khasi ruh kumjuh nga ju rwai teng. Nyngkong nyngshap te mynshuwa hi te nga shait rwai hi, ju rwai niam to hapoh jingïaseng ei. Te nga don hi u ryndang, tang ba long ngam nang pat kumno ba ngan sdang te. Te i mei nga ruh shi ong hi barabor, Bah, phi bit ah ban rwai, balei phim ïeh noh ka shad rwai mo. Ong mei, nga kwah eh, tang ba phi sngewthuh mei. Haba wat da mynta ngi dang hap ban phong na patlun jot, ata ki por mo, phong na skul hapoh Saint Joseph Pynthor. Ong kra, ong dang phong dang da i patlun jot. Te kumno kein mei ngin ïoh kata mo. Da ki lai saw hajar ban record jingrwai ki por. Mynta ka la poi ki san ne hynriew hajar kumta kiwei jingrwai ban record hapoh studio. Te nga ong, te mei, ngan ïaid shuwa kane kawei ka lynti, namar ba i Bah Kit i don ryngkat bad nga te mo. Te ngan ïaid shuwa kane ka kam shad shuwa. Te hadien nangto pat nga ïakynduh sa uwei u nongrwai ba pawnam bha jong kane ka ri Khasi, te i Bah Shibor Mawkon. Te ma i i rwai. Ynda rwai ma i te nga shna kawei ka jingrwai, nga ong ba ngan phah rwai ïa i mo. Te ka dei ha u snem 2010. Te i Bah Shibor i ong te phi shna sur kumno Bah Anthony, te i ong nga ta mo, te nga hangne hapoh Mawpran hi nga shna hapoh dukan sha. Te nga rwai ha khmat jong i. Te ma i ai mynsiem ïa nga te biang te ka ryndang. Rwai hi se para mo, phi don ka sap ban rwai, rwai. Ani tip se nga lah nam lah mo, bym ju mlien kumta mynta te la long ba hikai i Bah Shibor Mawkon ïa nga. Hynrei ban pynbiang ïa ka timing, ban pynbiang dang sha dong te la bun ba leh bad i Bah Nandan Kanian Bonian, i ba dei i trai studio pat mynta. Te kaba nyngkong duh te ka jingrwai jong nga ba pynmih te ka dei ka Lawei Jingïeit, kaba nga rwai ïa ka film Kynjah. Ka dei nangta ka nongrim, nangta bud tu wan phai sha nga, ka Anna, nangta Sahnud, na ka kumei jong nga, ki dang don sa ki film kiba dang mih thymmai kum ka Shukor, Lawei Jingïeit, nangta ki Hangno Ka Lawei, kita ki don Manusha, kiba nga dep rwai. Te kiban sa mih bad kiba la dep mih ki la don nangta. Hynrei ka jingrwai hi te ka long beit ba pynlait hapoh YouTube haduh mynta mynne kiba the super hit song jong nga kein ki long tang san tylli, o 10 tylli tharai. Kata ka dei kawei ka dei Na Ki Daw Balei, O Baby, Klet Noh Jingbakla, nangta Saiñdur Ka Lawei, nangta To Wan Phai Sha Nga, Ong Tang Shisien. Te ei te kiwei ngam da kynmaw, nangta Shano Phi Don, nangta ki ta Por Samla, nangta Ka Juk Mynta bad sa kawei jingrwai nga la kum klet noh ma. Te ngam da la kynmaw than, nga la bun pat ki jingrwai ba ki briew ki shah ïai mynsiem na ka por sha ka por. Bad kumjuh nga kmen eh ruh lyngba kane ka seng AMDA ka ai ka lad ka lynti ïa nga ba ki briew ha ka jaka ba kin khot noh ïa kiwei lyngba ba kane ka AMDA pat ka la pynpromote, oh, don iwei nongrwai jong ngi te ba shu rwai film, ba shu rwai Khasi, Bah Anthony Khyriem, kumta ki la ai jingmut ha kata rukom, nga sa ïoh ka lad leit kamai ja. Nga lait noh kata ka Saitjaiñ Nong, ka Tong Um Nong bad ka Thohdieng Song.